Kaya ang tingin niyo why the sosa. Birthday kayong basa ngã long long quê hạ ca ca chính kinh sâu trong ngã hát linh pha ba chi sha a nhạc kia ca mo na chính khăn linh ba bi ba ngắm sâu bê yên shu ha ca ni ca birthday a try ni ti ngắm đơn lộc cùng mà mi là ca ngắm yo in nê a try cùng đồ ngắn lê a nhớ kia ca mo na chính khăn linh ba bi ba ngắm sâu bê yên shu ha ca ni ca birthday ba roti ap ya nga ya ca ni ca tiệp ba lama putraya nga ngayat siya prang menta la dukti la rangli nga kipunya lambi bagam sâu deying shu ha ca ni ca birthday a try ni ti ngam ban lộc cùng mà mi là ca ngam yo yin lê a try cùng đồ ngắn lê a nhớ kia ca wo na chính khăn tên bạc đi bạc ngam sâu bê yin shu ha ca ni ca birthday iba ike trong nga hát tên ba don mình ta hằng ta ki ap ya nga banya ku bless your heart kat mata po sang ki ap ya nga banti bad ngam snow baying shu ha ca ni ca birthday a try ni ti ngam don lộc cùng mà mi là ca ngam yo in lê a try cùng đồ ngắn lê a nhớ kia ca wo na chính khăn tên bạc đi bạc ngam snow baying shu ha ca ni ca birthday a ribling ca bu rong ngin im chiu non Ipasius pa utra Berta chinh chok lem wa Chinh white yang kipen hair Na chinh khăn tên bạc đi Cô ngắm snow baying shu Ha ca ni ca birthday A try ni ti ngắm đơn lộc cùng mà mi là đã ngắm yo in lê a try cùng đồ ngắn lê a nhớ kia ca wo na chính khăn tên bạc đi bạc ngắm snow baying shu ha ca ni ca birthday Give me ang tingin niyo why the sosa. Ngam snow meron ban yutran upalama yana ban burongnya katin buan banyak
Tahu kini kajeng penggawa kidat mo lakerpat yaki teman pesan bagi apostol kisah benuan siang siang sini sekmat kerpat apostol bagi teman pesan kisah benuan siang siang sini sekmat
Why you write something with it?
boleh sebut ni ya ka balang boleh meklea basam kincitem ka boleh lam yangi ya ka jirwai perhamen sim ban ngisngau bangi de ban aingu e boleh lam boleh betul tiangi boleh kerku ban penyo yangi yang ini kalat pakai kabu bagi Syakri bagi Manila Luot yaitu Kumka Bible Society of India Pariang Branch ki pramai biit baro ni yadon lang hang ni ki jeseng juga branch hagin ke senam kelong kam kerpang nalor ke annual meeting ke bagi penlong man ke senam kini kada rukas nem ka bangrakhi ya ki jingdap arpsan snem jong ka branch kumta nadu nin ka por sposteng iladon yiki program ki ofer banrakhi ya kini ka silver jubilee mangisngo ban aingo ublay alam bat kerku yangi nadu ka khatlai trek jong nai me ka snem arjar iwai la bertinliti ulai alam milau jong branch habi phaidien chikini kisnam ke letno bro arsan teli lagi dong ki cap ki por ki ben mat beli kendu ya kicing hendrai da ke jalam ga jong blai ka kam ke jong blai lanang ya saprang bagi nang roy hagi bon kiliang namar kata ki prabiet tongin ken mau bakum kini ke por hoi ban phaidien sikul depno ban aingo yu blai ke jelam ke phla ke jong yangi kere ke por ban pau ke sngongu ke choburam iki longshua ke jongi ke blai lam ke bel betelenti ke blai yo ijengai nak benta ban perlong ini ke branch kere ke por kabangin sngotu ila ke jong kamram ke jengkit khli ban pet ke besakmat kam ka bang mai tre per pendam bat ka branch kelebu yang ni ka team to yayalap ya ke gospel kata ke mani long ka jing kut jumut ke jongi ka jing thau jongi kat bangi nang sa hang ni sta perthai banyai beteng banyai yalap ya ke gospel ni duai bangi kermen oblai ni lam ru kuru yangi lingba jong ki program gejeseng ki padon bat pendam hagini ke sngi baro kawai hagini ke jing rakhe chungi yakini ke silver jubilee kom ke branch kum tangi pediang sobha sihisen yepi baro ki para bangai biit hoi ki padon hapo kini kilai teli ki kenuhun balang ke balang Presbyterian Kabalang Church of God Meklea Assam Kabalang CNI Baladon na kiweru ki kenuhun balang dakabas ngowi je ni pediang sobha di baro ki pranosyong snong ke biit ki blaban wan sik ni yeseng balesi ki badon ni ki ngisam ki blaban osngo ya ki ngi sakri play ke jongi lingba ki tendong jing pensawa ni dapru dak ki kemen ke bakrau ba ngadon langa pedeng jongi Reverend Dr. Esimur ibakum kabran singila penbet bat kerpat i ben ay ka kubo de ka tien ka jomblai hain ge jeseng ka pementa pastor ni pedeng so bahai pi ibahing sem jeng pi ka wanang mat pi ke jing duai ba ke jing kalong ublai na penon kambor ba ka ai ka kubo fin kren kalong ni sisa ke jing bam kabantay ki mensim bagi jing em jongi kom ki kristan ketien ka jong blai ka ong tu ya kan ut snow tenat utrai pi ka perthai baro tu sakri utrai da ka jing kemen tu wan nakmat jong u da ka jing ruai ini snow lang ka jing ruai ka baar nak ni kat jing ruai ka pen kre lepa ka jing put rupa jubilee kan sawa hari klau to wan paiba dang step hi wat jing pen em bakrau
ke ying bakentang trai nang tei pendep ke ketien jing tho tikat basa nong rim bertai nang sei ke jing ro hadien jong nang jirwai kumbal penben itwen basan HK hujan zasung bahaban nyalam yangi bat puli ke ketien ke jong belai baron bu ak jing ruai ke baar nak ni ke kot ling kedom ngin ruai ko yeng lang Kan ka gospel blay siaprang syakelengka bertei bandroi akalang mensim tuai bantei kin mi bunha jar pelat na jing dum flew ban im na in diang ikin wan riu shat ban yaro nong pin im ka jing putru pacu pilih kansa wariklau tuan upat badang sepi wajing penim bakrau kaying baken tang trai nang day endep kaktin jing to tikat basa nong rim pertei ngin seika jing yaro jing duai ki reu khoi kin kiu kum jing ai ngu ba im jing yaro si yon ai kin riu jing cơ soi u men sim sa ken diat hi ya ka neshem iten nat kum kasi kin ya rojam haki jing dem ka jing jok kalvari Suai ka bangin ya pendem khmat jong blai ka jing tuai ngin ya pai ya ki lai tli benta nek tin ka jong blai ka baning kongan shim na ka gospel ka bakat kum umar kos ka lenong ka bakat riu ngan shim i ka dekat ka bakat san bat ka bakat riu na ke kitab Exodus ka lenong ka balai pusau ngan shim i ka dekat ka ba arpu pra bat kum juru na kitab Leviticus kelonong ka ba arpusan ngan shim ke dekat ka ba shipau bat kat to ka netli ke dekat ke ktin ka jong blai ka ong kum ne ula ong ru aki to lech ka perthai baro bat to yalap i ka gospel haki benreu baro te uta ubanget bat yo pen baptis on pen im henry ya uta ubomnget on penrem te uladon hang ta lem bar utrai sau phau sngi bat sau phau met siam labam yu ukpu lem nedi ya ko te ulatho alor kita ki mauling kniap ya ka ktin kata ka jutang ya kita ki sipau hukum ken bato pen kentang khoj ya ka snem ka basan phau bato pen benai ya ka jing pelat lut Hakari ya ki khon ki hajar jongka baro
kan long ka jubili ya pi bato ai ba uwei baro un lech pai pat shala ka jong ka kendau bat uwei baro un lech pai pat shala ka jong ka yeng hagene ka snem jubili pin lech pai pat uwei baro shala ka kendau bat wat yale jubor parolok hi Henry men shifting yublay jong me naba ngalong utrai ublay jong pi ublay un kurku ya ke jing sa skor ya ke tin ka bakut ke jong u tong ya pendam khmat ublay ke jing duai ngin ya duai kum ne ablay buk pa kan rat ujongi ubah beneng hagani ka por bat hagani ka step jong ni ka sngi ka bakraw ka jong me ya ka bamela ya lam ya ka jong ka brans ka bangila la ban ya don ringkat hagani ka balang hagani ha paryong hagani ka jaka ka bekentang na dunin ka sngi ko kenrat bat mela ya lam ki kam ya ka jing rakhe ka jubili ka jing jap arphosan snem jongka ka jing yak denti ka jongka ko kenrat ablay na margata hagani ka por meyu iu pait lang ubah po jong ka bran hi barok ka wei ka ba meyu i ka bangi ya lumlang hagani ka yung ka bakentang ka jong me hagani ka por bat hagani ka sngi ka bakraw ka jong me nai ka banta ban penrit ilade ban IT ilade hakmat ka jong me ablay na margata ngi duai ka jing yarap ka jong me kom bangi layos ngau na kini ka tin ka jong me baga brans kala bu ablay ya kini ka tim kabalong toya lap ya kini gospel ka jong me kum ta kan rat bi ngi baro ki badon hagani ka ying ka bakentang jong me kum ki kun ka jong me bangin shem ya kini ka senjam bangin sami nang ne ngin long kita ki kun bar ki athiar ka jong me ban ya lap ya gospel ka jong me kan rat bo kodor kum ka snem kalong ka snem jo ka jubili ablay na marga tamela kerku ban ngi kermen baga jing pelaj lut ka jong me yang ngilang kumikun ka jong me ki ai baro ki bor jong ani ka pertai hengi kermen baga jing yarap baga jing lam ka jong me kan long hanga bat hangilang uwei pakawei baro kum ki kun ki jong me ablay bagen wana khmat jong me ka do nut bat ka mun sim ka jing IT lut yelade hakmat ka jong me ka jing ngau kia kum nop lay bangin ngabat sa skor bangin long mangi ki athiar bat kita ki breu ki ban pensya sitomi lade naga bentaban yarap naga bentaban yalap ya gospel ka jong me ko mangalios ngau na kini ka tin ka jong me bala sya sitom ko kan rat bi hado ban sya jenet bat kum juro bat ba melatho yang ni ka tin ka jong me hakim mauling keniap ablay to ai bakin long ki dok nut ke jongi bat ke jing perkat ke jongi ablay na marga tangan duai na benta yang ni ke jing syakri baro ke wei ka ba men lam na do i presiden balong chairman bapen ya yang ni ke jing seng bat ya baro ke ni sim benta bat kamtam ya syakri jong me pastor iben sa sami ke kubor jong ak tin ke jong me ha ni ke step jong ni ke sngi ya ka ba men ya rapat men ya lam yu men ra ka kamra ka bahandeng ko jisu pen slek me medum sim jong me baki ai baro ki ban mi no syakri jong me hoi ki ban krek ki long no breu henry ka jing penjanai ber ka jing pendap baro ki long na me ablay kum ta ker khu ya gene ka por baro na do ka bas dang jong ka bat adu ka ba wai no jong ka ko kenrat na bakin long ki ka jing lam bat ka jing do ringkat ka jong me ngeu ka jing doai bat ji khot ker pat ung skri berit jong me gene ka por na bakin baro ngi doai ker teng Jesus Christ uban Nazaret uban nin menta bat adu kisi ke bom jukut ro amen to blame kerku ila jong syakri bring ilang baro ya ke jong puli ging sa skor ya ke tiek jong blai lem ke jong duai entah ke ni ke por pat ngin yo snow ya kalis jong ki member ke belarung tmai ha ke ni snem ya kodus ke tri ben snow ya ke kerteng jong ki Pastor Chairman, kini kita gi members agi barung tmai mentak snem kini kumne herum patron member idon tang iwai ibales tar simli na kabalang presbyterian lingkhoi kolen pilar member
na kabalang Presbyterian Mauro Pungli. Natagi permanent members kung arbi daling do na kabalang Presbyterian Lingkhoy, ba carefulness ar Lingkhoy na kabalang Presbyterian Lingkhoy, members an bi marbanyang na kabalang Presbyterian Lingay. Senior member ba Ferding Star Lingdo na kabalang Presbyterian Lingkhoy, ba Kursoy Lingkhoy na kabalang Presbyterian Lingkhoy, ba Andrilyn Maulen na kabalang Presbyterian Lingkhoy, kung Elisha Lingdo Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Kermen Lang Marwen, balang Presbyterian Jawud, bat na kajing secretary balang Presbyterian Jawud. Memorial Baby of Waisushang na kabalang Presbyterian Mauro, Dawan Bok Lang Barthong, balang Presbyterian Mauro, kong Porsina Maulen, balang Presbyterian Lingkhoy, Jom Nong Sit, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Forest Karsenteu, Presbyterian Lingkhoy, ba Direction Sim, balang Presbyterian Mauro Pungli. Wedding kong Compliment Mangar, balang Presbyterian Umdum, kong Juliana Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, Nong Slong, balang Presbyterian Waliulong. Ki birthday ba England Marwen, balang Presbyterian Mauro, kong Twilis Sushang, balang Presbyterian Mauro, kong Ketsimay Marngar, balang Presbyterian Mauro, ba He Me Bansan Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Jonna Di Rembay, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Ewan Mi Dakaling Rembay, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Josaya Vivian Rembay, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Samewan Kemen IJ Rembay, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Bai Tilang Nongsit, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Rimeki Marbanyang, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Mens Liti Maulen, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Ban Sumar Lang Lengdo Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Yashan Lang El Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Sandor El Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Menang Shan Lingdo Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Sam Kupar Lingdo Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Kenjai Bakor El Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Christian Scam Nongsit, balang Presbyterian Lingkhoy, ba Ban Kupar Lingdo Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Island T Nongsit, balang Presbyterian Lingkhoy, kong Bandariti El Lingkhoy, balang Presbyterian Lingkhoy, Timen San FM Marngar, balang Presbyterian Mauro Pungli, kong Iban Sabet Karbani, balang Presbyterian Lightning Rim, bad ba Shostar Kasentiu, balang Ublay Mekalay Asam, nong ba Benter. Nata junior member, na kabalang Presbyterian Mauro. Bad Kidon, Arspa Perpuengut, curricular member, adult, bad Arspa Lipsangut, curricular member, junior. Kita Pastor, Chairman, Kideki members, Kibangyo, Ban Penung Semai, Hagen Islam. Untuk ini sungguh ya ki member ke Penung Semai Hagen Islam, bat ke ba Kenmauru ika Bible Society ki kam ke pakerpang jopi kum ke wedding baki wei tu boleh nak ku nak kam ta jong pi ki bala swimming di senjam ban rung kum ki dekat jaka Bible Society bagi bakan mau ban ai ki sekri ke Bible Society ling baki kam ki jong pi kini kalau ru ka cepat kan mau bagi jong aware nak kam ta jong ni ki wei pat lese ki bom pat rung man perkat bagi ni Islam ki wan mengiru ban yo ban rung kum ki dekat ban long ka jeng kirku hakabala ban seibor ban penpriang lagi gospel ka ketien ka jung belai saka perthai baro ka wei tementa ni poi sekoi par kebenta kata kalong bang nyos ngau no ya ka kubor na ka ketien ka jung belai kum nglaong mene ka bestang bang pedang subha ya i Reverend Dr. Esimor wei ni pastor
rangba jong kebalang ke jong belai meklaya badasam pastor iba lashim bat cibun ki kam me ke jingkit kle ha kebalang hadu menta ilong president jong Church of God Business Association di pastor ngi da kirmes kam bagi jing don jong pi kalau long lupa ke jing amin siam yangi baraba ngi nguru ke kubor kalau long de sisa kabor yangi bagi nang la ban sakri dia belai bagi ai kapor ke keluar pi pastor bagi nak kerpat ro balada don ke dulu ke bapi don kamar pen itu eladi long lai luat bagi dak kuat ro bagi sengau kumta napi ya suabi pastor insa simnya ke benta tu ing sno biang ke jirwai ke bapra jirwai bapra put keturoi gospel para haperthei baro dan benar jing siuspa ujisu yaki breu baro un pendekut hinjri jokim rau blakom nakapom ubat donbor wat artatien un uai kajing job baro dekat ngirwai da payeng kajing ruai ko pra perhatian keneka jing ruai pastor sim ni kebentah Put keturoi gospel para haperthei baro Pena jing sius pa uji suya kibreu baro Un pentkut kendri jong kim rau bla kum da kapom Ubadon borwat artatin un ai ka jing jom Ruai duai yalap yu cisukan coba pileng Do kersiu kinong pom nat mirian bai shirkeng Do ya to kas namban pen kuy ka dapat kasleng Blami akal bri nakrung uji sukun ubleng Da kabor umen simbakun yalap gospel play Hadu baki nong pom kindayo kajing ai eng Yat haki chat pen riu badum melayap hakapom Do pen priang jing shai jing shisha da kabor nong jom Do yalam ka gospel bakuy haperthei baro Hadu jing hikai babak laba rokin du na Wat man ki kendong baro yaki bas ngur men sim Bakin yo bat mang manang ya jisu jus im Ngai ngu shikada yo blay hagada ga stem banyo banjadon ringkat bat pi hagani ka jingeseng jong ka Bible Society jong ni ka Pariong branch ngai kublay fi baro ki para bangej hagada ga step haga kerteng ka bathiang tam ka jong nong primo ba e ja jongi Jesus Christ ngai kublay pastor nong light belam yagada ga jingeseng Bat kisikri ki jong utrai baro ki don lang hang ne. Da kejing ai kublai ka banadu ka mensem jonga banyo banyadon rangkat bat pia ka ne ka stem. Banya syakri lang ya utrai. Ka kubor na ka ktien ka jong blai ha ka ne ka stem ngalapan syong nongrim ye ka na ka chiti ka jong Apostle Paul. Syakinong Ephesus ka lanong ka baar ka dkot ka bashipo. Ban na ka city ka jong uhi she ki nong karin ka beningkong ka nong ka balai ka dekat san bat hendriu ki kentien ki long kumne namar ngilong ka jingthau jong u balapun long hau Chris Jisu ya ki jingle baba ya ki bau blay ulala kre lupa banyo ya haki uai wa polas
Wai Paul. Handai tang ki nong yalap tin blay de ka ba filangai. But wai pa wai kumbo try ula ai ho. Nga ngalatung. U Apollos ula ayum. Handai blay ula panman. To blay unda karku yang isi kadaya. Ya ga naga jing pule naga ktin ka jong. Tanginya duai. Ublay baru kupa jongi bahapeneng. Ni aingo yame sachi sen pat hagen ega stem. Bemela don rengkat bat ngi hadogan ega sngi ka bementa. Bat ngilong kum neru kum bangilong. Dai tang namar ka jing bha bat ka jing isnei ka jongme. Ni aingo yame bemela alam lenti ega ega branch jong ka Bible Society Pariong branch. Hakini ki arfo sandali kisnem ki baladem. But ngangay skem ba kumba Malayalam hakini ki por ki baladem. Menang yalam hakisnem ki banangwan. Ba lingba ka jing syakri ka bakani ka Bible Society Pariong branch kan labanay. Kan long ka buram ya ka kerteng ka jongme. Ay ba ki jing mut bat ki jing perkhat jongi baro ki biya don lang hakini ka stem. Kinlong ki bala priang hunak ma jong me ablay. Bat ki kinten ru ki bangin sios ngaw nagaktin ka jong me. Kinlong ki bawan here nagakhet jong ka jingis na jong me. Nabangipan ya kini baro hakakerteng ka jong Jesus Christ. Ubalong nong panim baru try jongi. Amen. Ondang alatim bangadon benta hagan ke jinga seng jong fi mata ke stem hagan ki por ki wala dem ngalawat ye ka khmat ka jong utrai dakaba keli ka ai ka khubor men ai yangi hagan ke sngi ka benta arfu santali ki snem kum ke branch Pila syakri au try lingba kan ka Bible Society ka branch jongfe. Bad haba pipai ye gitu kisngi kisnem baro ki balala. Fioi ye ke jingdon rengkat ka jong try. Ulai alam ye fi ula patin ye fi ha ka jingya lanti jong ka jingem. Lase ki la don ki por ki ba e bat ki por ki ba shitam. Hendrau blay uba mangingi syakri. Ulang ublay ubala banusyania. Kabneng bat ka kendau kan leno. Hendrai ublay uba mangingi syakri. Uyay long bom jukot. Na bom jukot syabom jukot. Bat kawai ka jingkali kabawan ha ka mensim jonga. Habau blay uai yangi ya ka negaktin ka jongu. Ngangay udon ka jingtmu. Udon ka jingtmu na ka benta jongi iway pa iway kibadon ha ka ni ka jingiseng. Kamday ka plan ka jongi bangin penmi lani bangin sengaw to kat kum ka jing sempang ka jongi ka ay ngidon ban tre yaw blay hakakam ka jongu hendrai ka di ka kam jongi ban discover ban wat benya ka ay ublay ukwa yang ibangin tre habau jisu ula penim ya pi badjanga ula ay ya pi badjanga ka bor bangin long ki khon ki jongu bangin long ki khon ki jongu blay udan ka jingtmu badja kata ka jingtmu ka jongu kadai ka kamram ka jongi kadai ka jing wat benia ka jongi bangin skau tho ayu blay ukwa yangi bangin tray bangin pendep ya kata ka jingtmu ka babam jukut ka jongu Tedai namar kata ka daw habang iperkat ya ka jingtmu ka jongu blay ngibat ngirung hakaktin ka jongu blay
ban pule ya ka bat datang habangi pule ya ka tin ka jong blai ngis kau tho shai ka ai u blai u kwa yang i bangin tre hadin mangala pendep ya ka jing pule jongan na Union Biblical Seminary ka jing tuat ngahata ka pola ordain pastor yang ban ngajulong pastor sini syamar kasa hagas nem kat kendai spa frapuai te henrei ke jing trei jonga ngatrei ko mo pastor ngalajalam pendap ikam jong ka balang baro ya kita ngam sim lalong uba alhia ngala trei nado ka mensim henrei kam don satia ka jing hun ha ka mensim jonga ban ngong atrai ayu me kwa yang abangan trei kai ke jing tmu jong me ngam kwa ban trei ka kam ka jong blai kum mangatrai kam sarkar kam dei ka profession yang andre yang ga ka passion bangan trei ka kam ka jong blai bar habang trei ka dei ban don ka jing hun ha ka mensim ka jonga ngala duai au blai ublai ula play ki jingmut bar ki jing perkhat jongi badu khot yangi se ka kam mission te habaga pa ji ka theme jongan ne ka jing seng menta ka kanti ro ka ha bat kor kom perkhat ka jongai bat hagasnem khat kandai spa fra fulai manga bari lok jonga bar ki khon jongi argot ngilai se Nepal ban sedang ne ka jing tre jong ka balang ka jong blai bat ngilasa ang to arpo frasnem bara ke jing don jong yang tai arpo frasnem ngilayo ban sedang khatsan teli ki balang dang lai sau tayo mun suanga wan ban Far West Nepal bat ka report ka bang ngalayo kalong ba mentang idon lai fu hunyo teli ki balang ki ba ka Church of God kala sedang hagari Nepal ngai ka jing aingo yaw blai namar dei ma u wala trei ngawan lam ye kata hande ka long gani u blai u ai gani ka tin ka jongu baru kwa inga bangin discover ka mon ka jongu u kwa ingi bangin tip ka ai u kwa ingi bangin trei bat nga ngai scam un play ki jing mo jing perkhat jongi ngi don ha gani ka branch ngi don ha ka jing seng ka bakum gani mdai tang bangi don kamban don henrei ngi don ha ka jing seng namar ngi wat ke jing alam ka jong utrai bakum ka branch kum nong ngi labanai ke jing sekri ke bapriang hunak mat jong ublei habula ay phi ba jenga ka bor bangin long gi khon ki jongu ula designing i hakata gurukam baka jing im jongi kan wanlam ka jing kala haka jaka ka bangin don haka snong ka bangin don but habang iyo ban trei kum ye kata ka kam ka wanlam ka jing hun ha ka mensim ka jongi ka Bible ka syai kedar ha ka jing dei bat ka nei ka banta ka beningkong kolong ublei ulat hau ya phi bat yanga bangin syakri you were created to serve God ublei ulat hau ya phi bat yanga bangin syakri kaktin ka jong ublei kong haka kitab jong Jeremiah ka lenong ka beningkong ka khot ka basan kong kumne habang ampat penlong yame haka kpo ngalai tho yame bar habang empat mi naga kpo ngalapan kentang yame ban long unong ya tho lupa ya kijaj benreu la thau dur ya phi bat yanga la ai ya phi bat yanga ka bor bangin long ki khon ki jong blai dai namar bangin syakri yaw trai ngin syakri yaw trai haka jaka ka bangin idon ban ai ka jing syakri ka babhatam ka jongi kat kum ke sap bat ka talen ka bau blai ula ayangi
ngam kwa ban penyefer ke spiritual bat ke secular namar balai kum ki Kristen ngidon haga nogo jaka ke bangidon ublay uday mau ke nyubola bo yang ihang to barhabau bo yang ihaga to ke jaka mangaban mapingi don kamban influence ba ai ke jing syakri baka pertai habakan pech yangi kadon kamban yoi yau jisu haka jing im ka jongi dai namar kata kadau ublay ulat hau ya pi bat yanga bangin pendep ya ka sibenta na ka jing temu ka babam jiukut ka jongu kata kemut ngidon ka assignment ka kam ka assignment ka dai ka kam ka bala ai kerpang bangin pendep haka por ka bangidon kamban pendep habangi pej saudong ke pertai bat saudong geri ke jongi ngiai ngo yau belai bahadu ke ke por ke peminta ngidang yo ban syakri lai do yau try haga negeri ke jongi hendrai dan bon ki state seri India ku makat arteli kiba phimla ban syakri lai lo yau belai phimla ban syakri lai lo la sho la leben la thang ki yeng mane jong ki Kristen ki hospital la thang ki mdon ka jing lai lo te ma phi bat mangangi don hagane ke ri ke ba e ke jongi bangin pendep ya ka jing tmu ka jong blai ka bening kong kolong bangin syakri ya blai ha ka por ka ba blai ula ayangi namar ka por shen kan poi baka jing dum ganwan nginom la setia bantrai da lei ruem tiu blai ula penim ya phi bat yanga ublay ulat hau ya pi bat yanga knang bangin la ban syakri yo katu khot ka bangala pulih ha ka baningkong namar ngilong ka jing thau jo bala penlong hau Chris Jisu yaki jingle baba yaki bau blay ula kre lupa bangin yo ya haki tika jing khot ka jong ublay kalong tip ya ublay bat kata ke jing tip ke jong yau blai ngilong ki khon ki jong blai bat habang ngilong ki khon ki jong ngiskau tho ya ke jing tmu ke jong ke ai ke jing kwa ke jong bat ni ai ke jing syakri ka babhatam show ke jing syakri ka babhatam show bat habang yo ban ai ke jing syakri ka babhatam kawan ke sense of fulfillment kawan ke jing hun ha gamen sem bangila yo ban syakri yau trai tika jinglong Kristen ke jongi ke jinglong riunget ke jongi kalong bangin pendep ya ke jing temu ke jong ublay ha ke jing im ke jongi ublay ulat hau kerpang ya pi namar bangin syakriyo sakawai ublay ula penim ya pi bat yanga bangin syakri yo hakasiti ke jong Timothy ke baar ke lenong ke benengkong ke khot ke bakhandai long kumne ubala penim yangi bat ubala khot yangi de ke jing khot ba khoj om kat bakum ki jingle ki jongi hendrai kat bakum ka jing tmu bat ka jing ai jong ui ya ka bala ai hangi hau Chris Jisu menshua ki ya ki babam jiu kots ublay ula siuspa ya pi bat yanga badu ai ha pi bat anga ya ka ni ka homework lenik assignment bangi day ban pendep kata kamut ngi ya don bentah ka jing trei ka kam ka jong ublay ha ka hima ka jong la ka long ka bakraw la ne la ka long ka baret ngi don ka bentah ha ka hima ka jong ublay bat ngi don kam ban sngau thu ya kata ngi don kam ban sngau thu ya kata bau blay ula penim ya pi bat yanga bangin pendep ya ka jing temu ban syakriyo haka jaka ka baula khot yangi
bat haga jaka kabau la bo yang i bangin tray lada mapi pim tray lada ngangam tray manoban tray ka jing syai ka bangi yo nagaktin ka jong blay kamdai ban sakut akisau kun ro jong ka yeng mane kadai ban mi syabar jong ka yeng mane pidon haga ne ka jaka mdai ban sudan ban syakri yaw try hoj ni syakri yaw try ni saskor gaktin ka jong ni rwai lang ni juai ni ro yaw try kata sibenta hendre ka jing tmu kalong banang ni ka jing syai jong ka gospel naga ni ka jaka ka jing syai ka jong Jesus Christ kayo banting syai hagi jaka saudong jongi ngidon kakam bantrei bat yaga ni kakam ka bantrei ngiat trei ringkat badu blei ngim trei dala ka jong ka jingla ka jongi ngim trei dala ka jong ka jing sempang ka jongi ngim trei dala ka jong ka jing start ka jongi ngiat trei ringkat badu blei ka jing trei kala ban long ka barem dor ban ay phi yang ay ka jing im ka jing im ka babom jukot u jisu wan na bdeng se ka ka pertai ban yap olor jong ka ding na ban dei tang ka jing yap ka jong ma phi bat banga ngiyo ya ka jing ay ka ba kerpang ka jong ka jing ay jong ka jing penim ti dei na mar ka daw u khot ya phi bat yang skap kumno polwang namar la thit no ya phi da ka dor ba te namar kata to pendon buram yau blai ha ka met ka jong phi bat ka ban sem ka jong phi ki balong ki jong blai kata ka mot ka personality jong abaro ka jingim jong hi la dau jisu long utrai ki ai ke ki badai jong kim dai ki jong ladau jisu lang utrai ka jing im ka jonga hi kam dei ka jonga ka dei ka jong blai ti yakan ka jing im ka bola ai yangi nga don kam ban pendon kam hok ya ka namar la pen im yanga ban syakri yau blai habangi syakri yau trai mdengi syakri de kata ka mensem bangi dei ban trai kata ka spirit kam trai kam hang ne mdai ngi trai namar ngisngau syap teng yo je ay yang yam henre bangi syakri yo blai daga men sim jong ka jing kemen daga men sim jong ka jing e jong yo ya ka ai ka bau lale na ka benta jong phi bat jonga daga ta ka men sim ngi syakri yo blai tu blai ula penim ya phi bat yanga bangin syakri yo daga jing pun em ka baula ayangi lama pi ki pop jongi baro daga jing pun em ka baula ayangi ka jing im ka bamenta ka don jing mot ba daga jing pun em ka baula ayangi kala syai jongi ka long ka batikna tingi aingu yau blai namar kini ki jing ai ki jongu ki baula ayangi ka jing pun em ka bakrau ka jong ngas ngau tenat ya ke jing ruai ke jong pi ka balang presbyterian hang ne ka ba pi don ha ka koras ka bangas ngau tenat ba kata kalong gane ngadon ayu te ha pertai bangadon hok bandawa yang ala thit da ka dor blai kata long ka spa jonga ngadon hok ayu ka jing im ka bangadon nga ai ka sautrai ban syakri ban pendon kami ka naka benta ka buram ka jong blai te dei namar kata ka daw ka ktin ka jong blai kong upol wong namar kata nga kerpad ipi ko para bangej naki jing isnai ki jong blai ban ai ti no ya ki met jong phi kum ki jing knya ba em ba khoj bat ba pen skau bha yau blai ka balong ken ka jing syakri ba kenjaman sim ka jong phi namar balai ngitip ngilalai siliang na ka jing yap sya ka jingem ti dei namar kata kata u blai u ai hangi ye ken ka kam ka bakrau bangin sim ye ka kamban penyesuk
ya ka purthei shau blei ngidon ka kamban trei ki jinge nginya syambat nginya kendo ha ka jingya dan ti jong ka jingem henrei habau blei ula penim yangi ngidon ka kamban trei ha kita ki fausnem ki bela dep man bangidang trei ha ka kam mission ha ka culture ka fair ka rukam im ka fair kiba teng-teng ki pen perkhat yang kumno ngan sakri tang man suai nuksa hakapor bangilit ng kong sa Nepal ka konteks ka fair ka rukam im ka fair ka way ka ba penlengo yang agaday ka society ka jongki ka society ha Nepal kaday ka polygamy society kabamot uway ubreu udan shibon ngut kilok kibawla banri kata ka anhi ka ayaki yagata kabor henrai hapdeng jongki hapo Nepal hapdeng jongki Tibetans but ka rukam im jongki kalong dokum way kabagiong kata ka polyandry society kabamot kaway ke breu kari bongut kilok senrang ki jongka kani kaway kadai ke poligami wau breu ri bongut kilok ki jongo hang Nepal kaway ke breu kari bongut kilok ki jongka ha ka society ka bakum kata kumno fin present ke gospel ha ka jaka ka bakum kata kumno pin yalap ika gospel ka jong u Jesus Christ. Kamlong ka besok. But don ki missionary ki bengalaya kendo ki bela try katsan arpaus nem. Hagaway ka Central Asia Missionary Fellowship ka bangadon. Ngaya kendo ki missionary ki bela try kumba katsan arpaus nem Central Asia. Kiong iwayro umdon bakala kabamot. Kumnofin present yung gospel. Hakadjaka kabakum kata. Henry, wat lakalong hakadjaka kabakum kata. Ka mensim kabalayo jing penim. Ka don kata ka jing skokya haka. Namaru mensim jong ublay ukren. Umensim jong ublay ukuntu bangin tray. Wala da don result ru rengi tray ka kam ka jong ublay namar ka kam ka jong ublay kare ka jong ublay hi ngi day tangki nong ya trailem bat ublay daga bagi tray hagata ka rukam ublay utray yala ka jong ka kam nagatukot khot ka bangala puli bene way wayom ndraw blay wapan long wapan man ti para bangit pija jong ahaw try ji sukum ka brand sang ni paryong ngangit scam pi exist sa gane ka jaka bo blay udon ka jing tmu ba jaka ka jing tmu ka ka kam jong pi ban discover ya ka mensim ka balayo ya ka jing penim barabor ka don ka mensim ban ai ka jing syakri ka mensim ka balayo mat ka jing penim ka jong ublay ka don barabor haka ka mensim ban ai ya ka jing syakri kabalay mday tang bala penim ya fi mday tang bala thau ya fi henry la khot ru ya fi ban syakri ya ublay you are called to serve God la khot ya fi ban syakri ya ublay ban syakri ya ublay ka jing syakri ya ublay hakipor ki bela dep ka don ka rukam perkhat ka ba compare bagi ba syakri ya ublay kita itang ki pastor kita itang ki evangelist kita itang ki missionary ki badan ka jing khot ka ba kum kata henrai kat kum ka tin ka jong ublay way pa way wala mat ka jing panim ka jong ublay u khot yu bang long jing syai ha ka jaga ka baudon ban syakri ban ay ka syaki way pat ya ka khubor jong ka jing panim habau ublay u ay yang ba ja pi ka jing panim u ay ru ka jing khot baka ay ka ba pidon banya sam ya ka bat ki way
Example, subok nga hikay nga yafi ka kelas, mo ke kelas ka bang nga hikay ka syong nga pila da pi menjur na pi menjur. Dari pi menjur ka syong hagamon sko bhaga jong pi. Henry ka experience ka ba ma pi pelayo kum khon na ni ka khon ka jong ublay ban ma ti ka jingpen im ka jong ublay haba fi share ye ka bat ki wai pat annam don manu wala ban argue yo fi namar kedai ka life experience ka jong fi bat ye kata ka experience ka jong fi haba filamat yaw try pia tho ye ki wai kum no jisu ulong nong penim ha ka jingem ka jong fi koi kai ka jing map ka jong fi ngam glad ye ka snem kat kandai spa andreu po nyo ngai ngo yo ble bi papa jong ari long i pastor menchua Nreo pos na milong kong pastor agwala pati. Bat langat don haka ying pastor ru ngam cimdan kata ke experience day tak haka slam kat kendai spa nreo punyo. Benga pediang yau jisu kumu nong penim haka jingim jonga. Bat ya kata ke bengalamat bengala syem ngala banya share ya ka bana ya ka syaki wai pat. Bat ya kata ke bengala syem anam don mano bala ban refuge ya ka. Anam dan menu bala ban ong dakum wai namar kedai ke life experience ke jonga. Bat habang ngaya tu ke jinga tu jonga syaki wai pat ke longkum ke jingking ke ba ke ni ke jing fla ke ya ke kata iki wai pat ki mensem. Ublay ula khot ya pi badanga. Banginya sam ya ke ai ke bangilamat nau kupa jong yu babneng syaki wai pat ki bampan siblamat Yau Jesus Christ. Ladilong ibarit tame. Nganya tu ipi hakawai ka sin. Hane pala kisdem kar kendai spa prafusau. Hakawai ka step ngalaj ban tedot. Ngalaj ban tedot dang stem barakata ka por ketugadut ka bangithir isulong life au tengga. Hagitu ki por ka syong dorang Nepal lai tengga. Dang stem ngalaj ban tedot nagata ka dukan. Bat on ngal ong yu ay nga lai paket. Bat ula ay nga lai paket nga ayu do ka kot sanspa udon kamban ay nga saus pa kandai puway tengka. Teu pun pai pat senga ki pisanga klen nyaw nga syutep be plan namar babun breu. Anda po hiyeng nga nyaw kandai spa kandai puway tengka namar si Nepal kidon ki kot si hajaro. Tingayo kandai spa kandai puway are. Nga ong ya ilog jo nga nga ay nakakot sanspa tu ay tam nga sanspa ng kaon ni uramba titong na dabisya nga late ban biyang skutukan jong ngong menamen stem nga one tedut nang ni nga ay fi nakakot sanspa nga tedut lai paket ti haba pipin pai ka pisas yang on nga pohi nga nyo bagadon tam sanspa tengkan nakabaday bandon ti nga one pon pai shafi Tikat banganang ay kata kapisa siya nga duay hagamansim jong nga atray ay lat nga ay jing stat nga kumno bangan witness yaw ni ubreu upam ito yame upam tip yame hagajingim ka jongo utang su tip ya kata ubat ya kikti jonga baro arteli uang don ubreu hanepalu bakam hokban yapi sekarang ka komen ka buay mdan ubreu Nepal bukam hok ban yapi wang kai ka penlong yapi kumne ngong yu ngadai Kristan juta Kristan juta shimi ka bamdai ka jongbu bat ngande thu kita ke ujau ki umat nak hikmat ki jongbu wang inga kumne Nado menta ke sengia bapiwan sim dut nang ne sim kat bapiwan saai pisah dian ru lele kata ke jigsen ya kawan pi kum ki Kristan ngidon kalat ngidon ko opportunity ban ya tho ya ki wai ya ka ai ka bangilamat ya Jesus Christ but datang kita ki balamat ki bala shem ya try ki laban ya tho ya kata Tidai namar kata kadau kaktin ke jong ublay ula khot yang ibangin syakriyo u Kristan dan ke Kristan
kibam don kata ke mensem ban syakri ya kiwei ke jingim jong ki kalong contradicting ya ke jingai Kristen ke jongki te daina mar kata ke dau upol uwa Petrus uang kumne henrai ma phi long ke kenja balajet ke jinglong lang do ba kenja sem ke jat ben reu ba khoj upat lang ba dei lau jong hi ba pinda yo pan pau ya ke jing bahakor tam jong uta ubala khot ya phi na ke jingdum sya kata ke jing syai ka ba phla ka jongu tu blai u khot yangi kum ke branch hagan ni ke celebration ke jongi ya ke jingdap arpusan snem ke jongi u kwa yangi banginya tho ya kiwei yau Jesus Christ ukwa yangi banginya tu ya kai ka bangilamat haka jingim ka jongi bat ka wei ka kam ka ba fitrei ka wei ka kalimat ka ba fi ay na ka bantau Jesus Christ ublay ubo jingkan ya kata bat haka wei ka singi habanginya syam baru nginya kendo baru unsa pen I hadu kado Pilalong bunkam hakakam ka jong utray para bangit beja jonga how try Jisu hagan ni step nga kwa ban challenge yangi baro ki badon hagan ni jing seng ngidon ka assignment ngidon ka kamban tray la thau ya phi la penim ya phi la khot ya phi ban syakri yaw blai kan ni jing syakri jongi kan sa tang ha ka jing im jong ha ka nega pertai habakan kot ngimla syu banai ke jing syakri tongin pendan kam hok ya ka sabat ke talen ke bau blai ula ai yangi ka basau u blai ula hukum ba phin syakri yo u command yangi u ai ke hukum you are commanded to serve God la hukum ya phi jisuang kumbau khonu breu sim lawan ba on syakri yo henrai ba un syakri ba un aya la ka jingim ban long ka jing siuspa ya ki babon kata ka de ban long ka attitude ka jongi ban syakri ban aya ka jing syakri ka babahatam ya ki wei kai ka jing syakri ka babahatam ya ki wei Hakini ki pausnem ki baladem hakapor bagatu ka yaw maulong kadang yat hakini ki city bus hakaway ka por slap hakapor bed ladon ka jingi syo angta baladon kita ka jingi syo hang to atem yaw maulong but don ki ba syo yaw taw Nepali ki tet daw ding ki kedia kini ki sing lebong jong baro arteli bat ki sekenjat yo utulun uha pang to hapo lala ki briu ki syong bos na katu ke jaka de ki hajar ngut man la gesngi mdon mano bayo iya kata the hakoi ke step way na ki dong syong snong ha katu ke jaka Kidai kini ki karmetor, bodai Kristen. Uyo iya kata, ulai pet, are do bre wong hang ne, ulai ngap hajan, udang ring mensem. Kumtak marmar, ulai ye kendo ki katto kan ningot ki para Kristen, ki badan hang to ka tem karmetor, ki shim ki ra, yaw to bre hang ne harut surap. Baro artli kijat jong ki lebong kila kedia la syuban ki ula janyam la kumpar lai ski utan na kata kata kepor bejur bau slap bar ki phone ka 108 ka shim ka tukara klira cha civil hospital ki bo yo emergency she thanks ngi don mano ro bepet na ki doctors tikumda Don wo para bangai ju bade doctor ki phone show ki ong pai ka jia gumta ki to so bhase bani rap yangi
Sengau bah ban Arab yangi. Ngi don kami ke jing Arab jong pi. Teu tahu para bangai boleh doktor bedang samla. Kloi ulai civil hospital. Bat onre kendo ki katto kanut ki para doktor hang tole sengau tu kategori pamkeran bat kisah sumar. Yau tahu ne pale. Bat uni doktor. Uya kendo par ki para bangai. Napo jalu para ki badai ki Nepali. Kiong uni udah ubreu jongpi. Unjat ukur jongpi. Sengobha ban syakriyo. Bar kita ki Kristen ki badon hang tu ha jalu para. Ki ai ke jing syakri. Yauta ubala syasyo ubala impat. Arlais ni ulah sakut dah pok jong kata ganala. Ki breu nang ne de ki hajar mut ki syong bosman kesni. Mdon mano bayoi. Mdon mano bayoi. Yoi penbanda ki breu ki balisar. Ya kata ko surak. Par kita namar bagi day ki Kristen ki be jauh blai ki sayu na kata ganala. But kum mengalabatai kila yoban ai ke jing syakri. Para bangaj beja jong ngahau trai Jisu ublay hukum yangi. Kumbau kun jong ubreu. Uwan ban ai ke jing syakri mengirung idan kamban ai ke jing syakri yaki wai pats. Ban syakri ban ai ke jing syakri kababhatam. Hukum ya pi badjanga. Ketuka tim jong pi tu ya yalap ya kaktin ublay ha ka pertai. Yalap ya kaktin ka jong ublay dan ka bangi praktis ya ka ay ka bato hang ne. Ya tu ya kiway. Kan don ka por le se ha ka jing tray ka jong ni. Baki breu kin nam yo sngau ba pikren ya kaktin ka jong nreki kam ki babha ki bangi ngi tray kin yo sngau ya kata. Tu ublay wai ha ba rapi ya ka jing start kumno bangin syakriyo. Te para bangaj beja jonga hau try Jisu haga nega step. Habangi yo ban ai ke jing syakri. Habak hadu kan sawan ke jing keli. Balai fila yang akum ne. Ngi le ye pi kum ne. Namar ngi e je pi daga jing e ka jong Jisu Kris. Ngi e je pi daga jing e ka jong u Jisu Kris. Bat habangi ai ke jing syakiri ngi pen kre yakine bahakwai kesgi kin ya kendo ya lau jong unong tau unong penim jong pi bat hakwai kesgi ublay un sakli pi badanga ayu phile na kebanta jonga ong kaktien ka jong ublay na bakum ta te wei pa wei nang yun ai jingken syapang yalade ha ublay ha kawai kesngi ublay ulong ala ay pi kene ayu pilale na kamanta jonga ngadon hakan ke Logos Foundation bat ka jing temu jong ka galong bahakin ni kat tu kat ni teligesnem ngin yo ban distribute shilak teli ki Bible syakitu ki bam yo lat ban tit ya ka Bible banyak ho ya ki wai pat yau Jisu Kris. Para bangit beja jonga hau try Jisu. Haga nega step. Ngia wan lang haga nega jubilee ke jongi ban celebrate ublay ula ya rengkat bat feeling bagi negi arposan deleges nem. Bat ukwa bangin sim ya ke nega jingshai jong kakten ke jong ublay. Banyak ho ya ka sya ki wai pat ki para mensim. Kiba kodor, kiba donkam, ya ke jingyarap, ke jongpi. Di kum u Kristen, kum u bangay, kum ki Kristen. Ngidon ke kamban tray, ngidon ke jingkit kle, kaba ngiday ban pendep. Lada mapi pim tray, lada mangangam tray, manoban tray. Ngi magapor kabalong critical kata-kata hagan negari ke jongi
ki ideologies ki jinghikai ki baper ki rung hagari ke jongi hagi ni kisnem ki baladem nios ngau ye ke jing penbena bau senrang parai senrang la banyak tho mo gentai para gentai la banyak tho kai ke reaction ke jongi ketukam kta mo ye ke foundation ye ke nongrim jong ke jinget ke stan jongi ti ladang ngis ngabjar ladang ngim ya tho ya ki waipat yau Jesus Christ manoban ya tho ayu ke jinget ke stan ke kren hagatu ke jing shisha bat kini ki rung ha ki pelau yeng ki jongi para bangai beja jonga hotra Jesu ke kam kalong ke bakia ke don kam ke jinget trailang ngidon ka assignment bangidon kam ban pendep ladang ngangam tray ladang pamfifim tray ladang ngim tray manu kain ban tray ublay ukhot yangi hagan nega step wong ngadon ka kam ya pi ban tray I have an assignment for you to do baru kwa bangin tray da ka donod baro da ka mensim baro but I bagan ka jing i yau Jesus Christ ka jing i ka tin ka jong ublay kan I mensim i ka inspiring i bangila manya thu ya ka jing shai syaki waipat ki para mensim ki bakodor tingaduai bahagan ni ka celebration ka jong ni ubleun play ki jingmut jing perkhat jong i baro ka ai ngi dei ban le kumno ngi dei ban le yano ngi dei ban le hakan nukur kom ngin le ban ngai scam ubleu la ai ngi ke jing ai ka bakrau ka jong ngin la man syakri yau gat bagas ngi ka dangdon tito bleu un kerhu ya gani ka kubor hagan ni scam ban ngai scam unya rap unai boringi ngaduai ngong ngatrai ban syakri yame penplo ya kamen sem jonga bangan ai ke jing syakri ka babahatam kar padang sa usai men sem ngan syakri yame nadu ka dondot baro tito bleun kerku nakamanta ka buram ka bakrau ka jongo amen Kemudian ya pastor kubur ka aingi kalau kubur ka ai mensim sibune kubur ka buru bagi sikit kli nakamanta jongi way pi way kubur ka pastor ila ai hangi ki yathu balapan im yangi rublay ukhat ru yangi pan sakri yo ka bu angi ki sikit kli paktian kami kran kam ke mengitrai ke jingim ke jonghi ke dai pan pau sa ka perthai ke dur ke bapa brio jong Jesu lingba kata ila ban penwan ni ki waipat sa ke ni ke ju ke jing penem menta nginyo ban lum ye ki aingo bat kat badang lum ye ki aingo nyo ye ni kwaya kamni kong na ka Saint Andrew Church Lauberton nagabalang ublay mekle Assam kinsithem ba nagabalang Presbyterian nong Shillong katba kini kwar kina penkre ba baki volunteer kira penkre ban lum mi ki aingo nginis no lang jirwai kabasan posan kilok sikibale palat ban leng ban ong bukres ulami pat ban leng ban pau jing ai jong u bajakari ulong Jesu hagi benriu nadu adu ban leng hadian bade ban lum mi ki aingo agar pat san oti marwen bolong sekretari maningkong jaga branch jongi pe seduai pengentang ye ki aingo ngin ruai do kayang lang ke ruai kawasan pusan kilok syaki bale palat ban lek ban ong bu Kris lami pak ban lek
อันเป็นเป้าจริงไอเอยงอูกาจาการิอูลองเยซูหากีเป็นริวนาดูฮาดูไอบันเลไอบันเลบันองบุคริสอูลงบาลาไอบันเลไอบันเลอยู่ปลิวบาพบเป็นกลามหาไอบันเลไอบันเลแต่จริงมุดรูปาบานเป็นเปล่าบาดนจริงอิสเนคุมดุรยาวอยู่ยองอยู่ลีอยู่รีดอยู่คราวไอ้บันเลไอ้บันเลก็ลกบาอีกเมนตาอูเอไอ้บันเลไอ้บันเลชาคาบัมมอนจิสุบันเทรไอ้บันเลไอ้บันเลกัดกุมกาจิงกว่าจงอุบเลยชาริบาดุมรีคลาวเปิดเทอุบันอมเปิดตาจำอุเองางานเลงานเล ข
boleh sibun ya perlaitili ki choir ke ba sai nak se Andrew Church Lauberton balang ulai ke Chitam balang Presbyterian nang Shillong jirwai ki sur ki babang ki dei ba kenika jirake jongi ke Jubilee boleh nak khuya pi pinala ban kami ki sur ki boleh ulai pi ki sap boleh ulai pi mania pensawa nak am tak buram ke jong boleh ini por khot di tumsan oti marweng pengketang ni kicing aingo tôi này lại cho bਲੇ chim đuôi anh nuôi ya mẹ bਲੇ cái này cái por cái bằng ít Rai Jisu bi nimla klem na panpau ublay jong Abraham ublay jong Isaac ublay jong ngi menta lem bat ki paro ibadon naka Rai Jisu bi ni panpau ka jing kemen man nemen step ko Jisu bi ngam semut banwan siakan ni kecilnya sen, ndai melapan kan mau jangan kokun, lej sekecilnya sen kepas sengai, kecilnya sen pas kau tenat, kecilnya sen jong ki angel, Jisu itu mata, melasyak sengubah, yang bandang bandang darah dehi, ia kan ni kecil bang, bak kecil sengau tenat, jong kan ni Jubilee, turai Jisu. Da ingin sukul yang ia kajing lepa kajong berai mata melasyak sengau bahaya bangin don nak di kajing yalang banjo sengau ia ki kubor bahkan zaman sim lengbau sakri kajong ni bat ngap pediang da kabah sengau kemen dala kajong kadonut bat kamen sim baro berai Jisu bi medangkan mau yang riu temen ban syakri dakajing kemen ban don hang ni jisya ha pangisong hang ni kamen sim jongi kadon sakawai patkari ngangi syong hang ni tangkum kado ban yo ban sengap sengau bah ia kini kicing ruai kebatiang kicing ruai sengau kumbangi don hakaseyon pan sengap ikin kicing ruai jong dikun sama jong dilai teli ikin hun balang Jisu bi kerku yang iparo awai ka bangis ngu kena por kalau pamela syak ya kena ka Jubilee ki jong bang kandang beteng rai wat langim yo isu ya kecing bang kecing siam jongka hadu kajing dap Santos nyam ka Jubilee sia ndai ko kan rapi kerku ya ka bakan nang roy bakan nang san ko rai kan rapi ngamla klem na penpau yala de bangla long sakri jong me kum sekretari ubaning kong bola sakri ya kan ka beran si paus nem lem tengkai nam ta ka buram ka jong me rai Jisu bi maka kerku yo pai lang jong me ubadon hang ne penslek dau mensim baku ki jong me bangin dang yo sngau su akubor hak ka jing sen ka baar bangin lek pai da ka jing ber ka jing kemen bangin dab dau mensim don ayu ka wei pat habangi don hau blai kalong ka jing kemen din ka jong me kalong sisya ka bersngau tiang sat hadu kata kalong kum kata kecing bam kepakan zaman sini pakam tiang bun syak ban ya kareongap rai Jisu itu don dekat beri hadu kebawai no jong kaneng ka Jubilee rai kerku mame penslek do mesin ko jong ni nong keren no bang sayo sngau biang hakajing sempa daga bor bat ka jing yalam jong mensim bakujung trai Jisu ini umpamela ai
Yalau jong ukun ba i jong me ban sia yap halor gading pena. Umta. Da ingin sikulian ia kecing dia bahar jong. Kacubab kalong ku kan in ai lut yala de. Ta kalong ban pensiu bahaya de. Bat ia ka hiru kui par. Kerku atrai ke di kecing ayu, bangila ai ke di kapor. Ila ai dalam kedunut, empat laka jom kecing jempang. Kerku yaki, penkentang yaki, bagian long sisya, kecing ai jong ikun baik jong ni. Sengasun ko kan dak ni, yang bangila ai sisya, yaka benang kapas nyo penak. Hakari ka sungi yo ban sakri lai kri jemme lem jing penwit sungai on makta ye le jing duai jung sakri rong pop akar teng jung jisu ni nadu menta la taru amen. Ni sungai on ge berbena nak branch bat nak balang. Na kalian jong ke branch, saya kedai kan penbena kaba ada penbena si penbena, taman ngahap penbena biang nama kedai kepor kebaki para pengai PH, ngelai poi kena giseng pada bah akan step. Di kidon kini kikot jing ruai kitu kibadon kamban ruai, kibadon te kamat, kador kalongsan pun kagawai. Nanti kidon souvenir kibadang bun rumunta. Kidon hang te kamat kador jong ka kalong chispas pau gawai so benir nak mendakan nak jing dap arp snap jong ke branch nanta kidon ki certificate jong ki member ki badon ki balang ba per te ki bom partnership ki de na singa bahasa partnership adin bawa ki nak jing sang na ka balang lekhoi barang presiden lekhoi Naik balang presiden Jaud, balang presiden Lanjungrim, balang presiden Lengai, nanti balang Church of God, nungba benter, bad naik balang presiden Umdum. Teki badan ni, iskitri balang singaphaban, asawan sim badala kimdor iskitri balang singaphaban jarap kibadon hakena kijingisang. Nanti ka program ka por shibaji. Kan don kejing ruai pun hemsim na ka standing choir jong kejing sang samla par yong presbytery por shibje steng kejing sang padba chairman na president jongi reverend RPL Noland ban pule badwai de timen san PH thaba ngini yo bandom ik jing aingo bat kan badang lu jing aingo ngini yo sngau yikini choir na kabalang presbyterian labertun na ka standing choir jing sang samla paryong presbytery bad na kabalang presbyterian paryong ngini yo inukren na reverend JS Thuni bad ng sayo ikijing penmera bad ki pruai itap store ki de kijing penmera kaliang jong ka branch. Reverend Presiden, kini gelong kijing penbena nak kaliang jong kabalang. Hadian balawai kini kijing seng kabalang kalapan baik. Ya kijing krek sya ban yadi sya sijakah yadi syalang barok kinawan jing seng. Bar kabalang kalapan baik kejakah kalong hangtai compound jong paryong presbytery higher secondary school. Dia kum tangin sobha ban ko ya kabangin ya kaban lei angtai ya kaban di salang kawai pat kalong ba dien bangila yo ya kaban ya di sa ti smo bha akabai de bat i sla la ne kipela di sa ngin sabo la ne berat akijaka ki bakaskol kalapen kre ni don kamro e kaban sumar khoj ya ka compound jong ka skol kabalai ki toilet idan arteli kabai syapang mi ngi nakalyang kamon
kadai jong ki kentai bat sapang satngi kadai jong ki senrang ke besar lakerpat e barok kinongwan sakini kecing sang kin sungabha ban peit bha ye ki jaka ke ba phi pisong adien balawai kini kecing sang nang ya kaba kanu mara jing e ye ki volunteer jong kabalang Reverend President kini kilong ki jing pen bana na kaliang jong kabalang kublai sibon. Reverend Chairman, saya kidon ki namar ki kejing poi bun jong ki para bengit sing ni kiseng kidon kat tu kan ni kejing kela namar hang ni yang menir ngiladap syabar juga yang menir ngiladap nang teh po madan compound juga school ru ngiladap te kejing penbait na mata kejing di isya kalong ba kini ki bedon hasaudong juga yang menir syabar juga yang menir kin syong haju an penbiang dia kapam ke di hang tu ki swanra ki volunteer nang tai ki badan hang thie po compound juga school ki nang don haju hi tang ki badai nang ni yang meni kin mi hang thie po ke school kin kiu shateries shatei ki don ki hall badon ka teres ang tei kan biang na tu stage jrong teres ma te ka baar kalong ba kani kalong ke jingkerpat na kam tai ki trai balang namar ki babon ki bangai ki dei ki banabar ki balang ba poisin di jaseng te ha ka jingya di abam lakarpat iktrai balang sngau bah ya kaban sya nengkong ya ki banabar balang bakin yo ya kaban di ban bam shwa ta kalong ka jingkerpat te ki toilet kembala penbenai sekretari mentan dengan ngai kila kenmau syakani kaliang kamon ki dei jong ki kentai sing di kaliang kadang jong ki senrang bat syati syarum kia samadan ki don jong ki senrang kabri hang teh halat galenti bat jong ki kentai ka don hang dia ni parking hi ti ko beli sibon depan ba pen sofa banya bu jengmut ban bat di tu ki jing permana khamtam ki jipun ben jong kapalang ni aingo yu blai bola kerku yang ni ngala masakri lai lu ju kini step ala pendap di program baru kumta saisian ngai ku blai pilang baru para mai biit bola poisha kiri yeseng ikini shimata baru hagini yeseng kerpang saisian ni pastor ngi sokmen alio ban kren ban i ia thu ba indang song mempersingai lang ban ngi hagini yeseng ke arsian ro to nginami support nakani ki sakri ki jungi blai ban ngi sebeteng biang hagi yeseng ke arsai sisa radian joleng girwan an kerpat i reverend tiki oknio balong uwe ni ex president ke branch jungi bin duai nak ta ki jimpam ka balang lapan kre arbin airu ye ke jigerku bat penwai ini yang lang girwai ko khat tin jong me trai kalam ikjat jong i banjam jar ki bange thaka kin yo jing shai shisha haba nong shun ki jan nim shep ting bakin wan hak tin jong me ni shem jing suk ba jing tongen haba ki yong hab deng ki lo bai yong các tiền jong me kai jing ya da ba jing shai ei ba la ban ba tai ya jing men dap ker hai bak tin jong me ko trai aki banget kai các tin đáp jing ai các tin đáp jing is nay hangi baklem kermen kawalam ya jing men ai born in ngao tho ba ya jing hi kai jong ka nhìn ít bát burom trai yak tin jong me klem wai
Ngai ka buram mat ka jingu syame belai hagan ka step. Namar ka jing don kat mat ka jing alam jong musim jong meh. Ia ka ding sang ka jongi. Ka bangi pendon buram ka keteng jong meh hagan ka silba jubili. Belai sibun ka belai ka kubor ka lionu syakri jong meh. Ka bakhot ing ka try. Bangi don ka jingkit krip. Ban plai tin ka jong meh. Kham tam namba ka jinglong jing ka bha ka jongi. Bangi pen pau syaka pathai. Ku ko try ke jingbam ke bakabalang ke penkre haming sa syem de lawai ke jingsang ino sya ke bol bante ke met ke jongi ngina laban tre khambai ke kam ke jome ngina ban ya syakri khambai ke kam ke jome dan baga jim kedang sa slaju kendau ka di program ke kedang sa ke don pendep ke branch hakini ki ad ki jingsang akan ke janbit ke try ai kin long ke jilam jum sibuk ke jome wai no dai baga jingi ke jom blai kwa bom jukut kajing ai ko biang jong Yesus Kristus try kajing slok jong sim khoi lai wei blai ki shong sa pai la ko siu spa jong ne ubadon ha ke jika la bar ki wei bar ki jika ko mane ke teng ke jong me mentaj ki bom ji ko amen.